Ka jingduwai. Nang ba nga lah ïa ka ban pyndep hok ïa la ka kamram kaba phi kum ki kynrad ba ïeit phi la pynshet ha ki tyrpeng ki jong nga. Ko ki paidbah ba ïeit, kynmaw nga kwah ban ïathuh ïa phi, hangtei hapoh Delhi, wat la nga don tang marwei hangtei ha Delhi, hynrei tang kawei ka long. Nga la nga long tang marwei hangtei ha Delhi, hynrei nga tip pat ba ngam ju long marwei, namar U Blei ba nga shakri, U Blei u don ha syndah syndah jong nga. Bad haba nga don hangtei ha Delhi, kumto phi la ïohi hapoh ki social media, nga ïeng kumto, nga kren kumto, balei? Namar nga sngewthuh tang kane kawei, ba ki kynrad ba ïeit jong nga, haba ki la jied ïa nga, ki jied ba ngan pyndep ïa la ka jong ka kamram. Ba ka kamram ba nga ban leh ka long tang ba ngan pyndep hok ïa ka, ngan leh hok ïa ka. Bad tang kata nga ngeit kan da long ka jingkyrkhu ïa phi ki kynrad ba ïeit jong nga. Bad kumta nga kyrpad ba phin duwai, ngan ïoh ïa ka met kaba shait kaba khiah, ngan ïoh ïa ka jingstad, ngan ïoh ïa ka jingshemphang, ngan ïoh ïa ka mynsiem ban long shlur. Ba la nga long marwei hynrei U Blei u don ryngkat bad ma phi ki paidbah kiba don ha syndah jong nga, kiba kyrshan ïa nga. Ka long ka bor na ka bynta jong nga ba ngan ïoh ïa ka ban pyndep hok ïa la ka kamram kum u shakri u jong phi. Khublei shibun paidbah na ka bynta kaei kaba phi la leh ïa ka party kaba phi ailad ba ngin ïoh ban shakri ïa phi lyngba une u shakri barit uba ïeng ha khmat jong phi hangtei Delhi. Ka poi ka mat kaba ar. Nga kwah ïa kaba ngan kren ïa kane ka mat kaba ar. Tang ba kum ki paidbah ba ïeit, ba phin tip ïa kane kawei. Balei ba kane ka seng VPP ka mih pyrthei? Balei ba ka VPP ka mih pyrthei? Donkam ban tip balei ba ka VPP ka mih. Ngan ong ïa phi tang kane kawei ko ki paidbah. Ba kumba la mait phang da kine ki riew rangbah shakhmat. Lada ka synshar khadar kaba sngewthuh ïa la ka jong ka kamram. Haba kita ki kynrad ki la pynshong ïa ki ha kita ki shuki kiba don ka bor, ha kita ki shuki kiba don ka kyrdan, ban rah ïa ki sha ka kyrdan kum kita ki MDC ba don burom, MLA ba don burom, ne MP ba don burom. Ko ki paidbah, ngan ong ïa phi, lada kita ki shakri te kiba ngi la jied lyngba ki snem ki por kiba la leit noh na kawei ka election sha kawei pat, lada kita ki shakri kiba ngi la jied, o ki la pyndep hok ïa la ka kamram kum ki shakri ban myntoi ki kynrad, ban suk, ban dap, ban biang, ban roi, ban kiew ki kynrad, ban shong suk shong shngaiñ, ban don kata ka jingkyrmen na ka bynta ki kynrad, ngan ong ïa phi tang kane kawei, ka VPP kan ym mih pyrthei. Kata ka dei ka jingshisha ko ki paidbah. Lada kine ki shakri kiba nga ruh nga la don bynta ban jied ïa ki ha ki snem kiba la leit noh, la ki long MDC, MLA ne MP, o lada ki la pyndep hok ïa la ka kamram bad ki la sngewthuh ruh ïa ka kamram ka jong ki kum ki shakri kiba u kynrad hi u la pynkup ïa kata ka bor ba kin pyndonkam hok ïa kata ka bor. Lada ki la pyndep hok shisha ko ki paidbah ïa la ka jong ka kamram, ngan ong ïa phi sa shisien, ka party U Prah kan ym mih pyrthei da lei lei ruh em. Nga ba ïeng hangne ngan ym mih pyrthei da lei lei ruh em. Nga long tang u nonghikai hangtei hapoh skul Bah Nehru, 27 tylli ki snem nga long u nonghikai bad tang kum u shakri barit jong U Trai. Kine ki ar tylli ki kam kum u nonghikai hangtei skul Bah Nehru, o nga la biang, nga suk, nga kmen ban don tang hapoh ki saw kynroh jong ka skul Bah Nehru. Kum u shakri jong U Trai, katno nga kmen ka mynsiem ba ngan ïoh ban shakri ïa uta uba long nongpynim jong nga, ba ngan ïoh ban sakhi u kylleng sawdong ïa kaba hooid, ïa ka kam hikai te nga hap ban sangeh shipor. Hynrei ïa ka kam ban sakhi, ban shakri ruh ïa u Kynrad jong nga te, ngan ym shongthait, ngan ym sangeh katba nga dang ring mynsiem ha kane ka sla khyndew. Kata ka dei ka kam ka jong nga, ko ki paidbah, kaba nga ïeit. Hynrei ka poi ka por kaba la nga shim ïa kawei ka rai rangbah ba ngan ai ïa ka kti kamon, ka kti kadiang ïa i Bah Ardent. Paralok jong nga ba la khot ïa nga 2010 ban ïa don bynta ha ka kam saiñ hima sima, hynrei nga ong, Bah Ardent, phi kum u nongïalam, phi kum u nongthaw aiñ, phi kum uta uba ngi khmih bad ngi peit sha phi, nongïalam jong ka ri bad ka jaitbynriew, ïaid ma phi shakhmat. Ngi ngin kyrshan ïa phi. Bad nga pat ruh kum u shakri na ka bynta ki khynnah, shakri U Trai, ngan pyndep ïa la ka jong ka bynta. Tangba ha kano kano kaba ngi leh, to ngin pyndep hok ïa ka. Hynrei dei ha u snem 2020, ha kaba i Bah Ardent i khot ïa wer biang sa shisien, ïa u doktor, phim isynei seh ïa ka ri ka jong ngi. Phim isynei ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngi la hiar sha trai jong kiei kiei baroh. I sangsot ïa ka jinglong jingman jong kane ka jylla ba ïeit jong ngi. Ngi duna, ngi dukok kat shaba ngi phai bad kat shaba ngi peit. Phai sha ka pule puthi ruh ngi don shi bynta sha trai. Phai ka koit ka khiah kata ruh biang. Phai ka rep ka riang, hangta ruh ngi shem tang ki jingduna. Kane ka jylla kaba duk tam sha ki thaiñ lam ïa ngi. Phai sha ka synshar khadar, la ïathuh ba ngi dei kawei na ki jylla kaba dukok tam, kaba wat Amit Shah u ong ka jylla kaba bamsap tam. Ko ki paidbah ba ïeit, haba ngi buh ïa ka jingkylli balei ba ka jylla jong ngi ka hiar katne katne, ngim lah ban len. Ba haba dukok hi ka synshar ka khadar, ka ktah lut na dong sha dong. Shisien hi ba ka dukok ka synshar khadar, lane ba kata ka synshar khadar kam pyndonkam hok ïa kata ka bor ïa kaba la pynkup ïa ka, ngan ong ïa phi, o ka don ka jingma bad ka jingmynsaw kaba khraw kaba ap ïa ka mynta bad ka lashai ka lashisngi. Tang 53 ki snem jong ka jingïaid lynti, ngi hiar sha ki bynta kiba shatrai duh jong kiei kiei, ko ki paidbah ba ïeit. Ngam donkam ban lehse ban da batai bniah ïa kiei kiei. Ngi ïohi ïa kane ka jinglong jingman. Nga shu ai nuksa tang kane kawei. Ki nongrep ha kane ka jylla ka jong ngi, long ba 81 na ki shispah ha ka jylla jong ngi kiba shong ba sah ki dei ki nongrep. Bad ngi ong ka rep ka riang ka dei u budlum jong ka ïoh ka kot jong ka ri bad ka jaitbynriew. Jia aïu ïa uta u budlum? Uta u budlum, ko ki paidbah, to tip, u la nang kdor, u la nang kdor, u la nang mo haduh isynei. I don ka por teng teng i kum bym lah ban ïeng shuh. Dei namar kata ka daw ki ju ong, nongrep kat nongrep kata nang syrdep. Kata ka dei ka jingshisha. Ki nongrep ki ong, ngi te kat nongrep kata nang syrdep. Nga ju sngew lyngngoh, nga bym dei uba rep ïa lade. Hooid, wat la nga ïeit ïa ka, mo, nga ïeit syntiew, nga sngewtynnat ban ri jingri. Namar ha ka por ba nga pat rung sha kane ka jylli jong ka saiñ hima sima, nga sngewtynnat ban ri jingri, nga sngewtynnat ban leh ïa ki pher niat, nga thung syntiew, nga thung jhur. Tang na ka bynta ïa lade. Tangba ngam dei uta u nongrep uba, mo, uta u full time nongrep, nga dei u full time nonghikai, full time shakri jong U Trai. Hynrei kaei kaba nga shem ka long, nga ju lyngngoh. Kumno kein mynstep mar ïa bam ja, dei namar ki nongrep. Bam jhur, dei namar ki nongrep. Bam doh, dei namar ki nongrep. Lai sien, lane saw sien shisngi donkam ki nongrep. Ta ka dei ka jingshisha. Nongrep u dei uta uba la noh synñiang shikatdei eh sha ka ri bad ka jaitbynriew. Nongrep, balei nga ong kumta, u long uba noh synñiang, uta u budlum jong ka ïoh ka kot. Namar balei? Ki nongrep, shuwa ba kin rep, ki hap ban pynbiang ïa katu ka lyngkha, ïa ka bri bad kumta ter ter. Bad ban leh hi marwei lehse ka eh, hap khot nongïarap. Te kaei kaba ki leh, ki noh synñiang sha kito kiba ïarap ïa ki ha ki bri ki lyngkha ban pynbit pynbiang ïa kata ka lyngkha, ïa ka bri bad kumta ter ter. Te ban buh ïa katu ka lyngkha, lane ban leit shatei shabri, donkam lehse u donkam da u mohkhiew, la donkam da ka wait. Kaei kaba phi leh? Phi noh synñiang sha kito ki nongshna wait, ki nongshna mohkhiew. Kiba, mo? Kata ka dei kaba ki leh ki nongrep. Pynim ïa ka ïing jong kito kiba ïarap ïa phi. Pynim ïa ka ïing jong kito kiba pynmih ïa kine ki mohkhiew, ka wait bad kumta ter ter. Te nangta donkam sa ka sboh. Pynim sa ka ïing jong kito kiba ïa sboh. Te ban kit hi ka sboh na lade ym lah. Hap bai da ka kali, pynim ïa ka ïing jong kito ki trai kali, kiba don kine ki pick up ne kiba don ki truck, ban kit ïa ka sboh. Nangta da la dep kita kiei kiei, phi donkam sa u symbai. Phi thied symbai, phi pynim ïa ka ïing jong kiba die symbai. Ïa uto u nongkhaïi ne u nongdie symbai. Bad ynda phi la dep ban bet uto u symbai, phi i, phi sumar, la ka long ka ha por, la ka slap, ka lyer, la ka shit ka khriat, long katba long, jia katba jia, u nongrep te u dei uta uba hap ban sah shah ïa ka sajak kaba mo na ka bynta uto u symbai ba pynbeit, khnang ba un ïoh ban mih u soh uba bang, uba synñiang, uba thiang, ba phin ïoh ban lah pat sha ïew. Te ynda la sdang ban mih kumto u soh, kynmaw un ïaid ruh u mih lang. Donkam ki nongïarap kumno ban phut ïa ki ñiut, khnang ba uto u dieng lane uto u kba lane kat kiba ki thung ma phi, uto un long uta u jingthung uba manbha, uba biang. Te kumta donkam nongïarap wat ban thiew kynbat ruh. Te phi noh synñiang biang sha ka ïing jong kito ki nongthiew kynbat kiba phi khot ban ïarap ïa phi. Ban da dei ka por ban kheit ïa u soh jong ka jingtrei shitom jong phi. Kaei kaba phi leh, khot nongïarap biang. Nangta donkam sa ka kali ban rah shatei sha ïew. Khot kito ki nongkit ïa ka mar ka jong phi. Nangta phi pynim ja kein ïa ka ïing ka sem jong kito kiba ïarap ïa phi. Phi pynim ja ïa kito kiba pynkit ïa ka mar ka jong phi ban pynpoi sha Ïewduh. Nda poi ha Ïewduh kaba lane hano hano ka ïew, phi ki wan ruh sha kito ki nongkit nongbah. Ki wan, phi pynim ja ïa ki haba phi ailad ïa ki ban kit ïa ka mar jong phi. Bad nangta shuh shuh, ynda phi la leit sha kito ka, sha ba don ki mahajon, wat la kito kim leh ei, shu shong, kli kti, hynrei kam pher, kum ki nongrep phi noh synñiang ban pynriewspah ïa ki mahajon. Da kaba phi leit ban die ïa kito ka mar jong phi. Wat la ki khñiot ïa phi katba khñiot ruh, hynrei kam pher, phi la noh, phi dei phi ka daw ba ban pynriewspah ïa ki. Bad nangta hooid shuh shuh, teng teng sha ot sa ka kilo, sha ot khajna, kam pher, kum ki nongrep phi noh synñiang sha ka pla tyngka jong ka sorkar ne sha kino kino jong kito kiba peit ïa katu ka ïew ka hat. Kata ka dei ka jingnoh synñiang jong ki nongrep. Bad ynda la ïoh kata ka pisa hadien ba phi la die ka mar ka jong phi, kaei kaba phi la leh, kum lehse la dei ki kpa, kynmaw ïa ka kmie ha ïing, o, to pynthied noh da ka sopti ne pynthied da slipper ne da lipstick ïa ka, mo, ïa ka kmie. Kumta pynthied. Phi ïarap phi ïa ka kamai kajih jong uto ba die dukan. Lada ka long kmie kaba leit sha ïew, phi thied lehse kano kano ka tapmok ne ka tupia ne katba dei ïa u kpa. Phi pynim ïa ka ïing ka sem jong uto ba die dukan. Die dukan ja ne ki khun, phi kynmaw, o ki khun ki kwah jingbam, kwah jinglehkai. Te phi pynim ja ïa kito ki trai kiba die dukan. Wan phai biang sha la ïing, sa shisien pynim ja ïa ka ïing ka sem jong kito ki trai kali. Te hangne ngi sa ong ba ki nongrep ki dei kita kiba noh synñiang sha ka, mo, sha ka pla tyngka lane kiba long u budlum jong ka ïoh ka kot jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kita ki nongrep ki sah kumjuh shi kumjuh. Kum u nonghikai ngan ong ïa phi, ka khia ka mynsiem. Ha ngi ba ki khun jong ki nongrep, bun sien bun sien kim lah, kim kot bor ban phah ïa ki khun jong ki baroh sha ki ban pynïoh ïa ka jingnang jingstad ha ki kyrdan kiba shajrong kham shajrong. Namar ka jingïoh ka jong ki nongrep ka long kaba duna tam. Nga i sangsot ban peit. Kaei kaba ngi i ka long ba ha kane ka jylla ka jong ngi, kaba ong 81 na ka 100 dei ki nongrep. Hynrei kynmaw kane kawei ka jingshisha ko ki paidbah. Ka jylla ka jong ngi ka dei kawei na ki jylla kabym don pat ka jingshngaiñ ha ka bam ka dih. Sngewlyngngoh. 81 na ka 100 dei ki nongrep. Ka jylla pat kam don ka jingshngaiñ ha ka bam ka dih. Lada kim don kiwei pat ki jylla kiba bsa ïa ngi, shano ngin poi? Ko ki paidbah, ngi hap ban buh ka jingkylli. Balei ka jia kumne? Balei ka long kumne? Ngan ong ïa phi, kum kita kiba don bynta ban seng ïa kane ka party, ngi ong ba ka daw ba daw sam ba ki nongrep jong ngi ki ud, ne ka ri jong ngi ka hiar ha ki bynta bapher bapher, ka daw hi ka long ba ngi la mad ïa kata ka jingsynshar khadar. Ka synshar khadar ka ri ka jong ngi kabym don ïa ka jingkitkhlieh, ngan ong ïa phi. Kita ki nongïalam ki jong ngi, kita kiba ngi la pynkiew kyrdan, kiba ngi la pynkup ha ki ka bor, ki klet ïa ka jong ka kamram. Namar balei? Ba ka jingsngewthuh jong ki ïa ka synshar khadar ka dei beit tang shisien ha ka 5 snem. Ka jingsngewthuh jong kine kiba ngi la jied na kawei ka party hadien kawei pat, lyngba ki snem baroh ba la leit noh, ka jingsngewthuh jong ki ka synshar khadar ka dei beit tang ban leit sha u paidbah, shisien ha ka 5 snem ban sngewthuh ïa ka jingeh jong ki, ban sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ki, ban sngewthuh ïa kata ka jingpang jingshitom jong ki. Tang shisien ha ka 5 snem. Da kaba ki leh kumno? Ki ai pisa, ki pynshong dor ïa kita ki kynrad jong ki. Ki ong, heh ko kynrad, kane ka bai mo, kaba nga ai biang sha phi, 500, 1000, 5000, bad kumta ter ter. Kynmaw nga ju ong, lada ki ai wat 10,000 ïa uwei u briew ha ka 5 snem, dang shong dor tang kum 2000 shi snem. Da phi divide ïa uto 2000, mo, da